dan mentah kenai gawe kajing ajemut hafi tada pisoi ham bat kata kolong ba ni dan mentah ne hapo jipen network kajing tumu jo ngane ka jipen network kolong ban penjangam no ya kamariang da kabangin tumno ya kideng habaro kijaka laki de hangno hakane ga jalame kliya Dikitip perlu gadang hitung ya kideng kadang kajing ram ka kraw ya kajing imjungi nomor ngin sayo kler ka bakut ngin sayo ka bakut ngin sayo ya kisok na kideng ngin sayo kisim ngin sayo ya ki berat klaw nak ta kamtam ki dawai kan bat ngin sayo nak tu nak klaw ka bangi pen me de kadang ni pen slur ya pi nang nes kamat dalom ka bala to sedang no ban thong deng to sedang no ban pen me ki klaw ki bajangam rengkat bat ni nang ne jipen na ruak ni dan kawai ka plan trikam bat kata ka lomba Yin ai sapi ya kene ka polisi terikam ka ba pinyo nong ba ka jing yo nong ne ka long ne lada pitit ka we ka unit kata ka jipen reserve forest unit ka songdor ya matatan 10,000 di haba pitit ya ketu ka jipen reserve forest unit 10,000 ka bomut ni lengba nang ne na jipen network yin ai ka like sampai deng hapi ki ba songdor 8,000 di haba pitung itu sampai deng ba pio nangi hado 8,000 kamut automatik kadang sakawai kajing metoy kata kalau ba pila ban me ya kata oksigen kal air khoi nak tu ga jaka ka ba pitung gede di halor kata ka benta sisen ba pila ban me ya kata kal air khoi pin saya sakawai kajing seo bar kata kajing seo kalau ba Hidan ka hok ban yo jing siu halor kato kal air ka bapi penme tekin sawan theo kita ki batep ya kata ka lain bat kin sapenrung ya tu ka cloud jong pi ki ka bapi la thong lengba jong ni ka kami katno kata ka oksigen bat kin sakeng kin sakalkulet nomor kato oksigen kan sa bam no ya ka carbon dioxide lan ya ka air jaklia te halor kata ka nong rem hidan ka hok ban yo jing siu Di kajing siu ngimtip kadai kano andrai kin siu ju siu man kapor ngimtip man lo benai ngimtip man lo sunam kadai kumno tangba ngimtip ya kapor andrai pinyo jing siu kajing siu kalau man kapor cerita jing em kat ba pidang penjengam ya tu ka klaw ha ka jaka ju pi te ngan ketu khandiat ngan ai jing mod saya kitu ki bomdan jaka ban thongi ki deng perla pot slide semua pilai chimata ban ni hang ne pot jipan na wong pim dan ka jaka ban thong deng ni dan ka jaka bat thong deng ya ka bha jong pi ngen thonga tak system jo hapo jong ka ne ka jipen ne ruang bat ya ka oksigen ka bami nang to ka jing siu kan lai sapi pisayo lang ka jing siu de halor kata ka dong rem berlo pi perlo ki ba yo so ya ne ka jing kren jong ha ka ne ka por lada phishim serius lada pi eja ka mariang ka ba mo tang ka wei pi sedang bat thong deng lemba ka jipen ne ruang bat pisayo jing siu man ka por ha kata ka dur ka kor hakata gadol bagi penmi ya kali air khoi ni penrung hakata carbon trading bat ya kata pisatip ha nda pilawan simta ban in rei tang wai pide ban tip pide ban soto ba pin sayo jing sil bat kane ka jing sil kala long ka pension ya ka jing mjp bat dak ta ka kom haka juk ka por penjengam ya kamariang haka juk ka por pio jing sil ya lade bat dak ta ka kom ngin sala ban warra ya ka jing khoi ka jing suba bat ka jing jengam hapok ka jala jungi lembang ne project bat kane ka jipan network ni ketu ya pi Lada pisau yang harus apply si penduduk ini dengan sentrik lang yang mentah tengah Malaysia, kublai sibun.